Kynhun Nongot Masi Khasi Jaintia Butchers Welfare Association KJBWA haringkat ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP hak arpenyo terik nailor arhajar pusau kila mi syakmat ban Pyrshah ke jingtmu ki sanatan dharmi Hindus ban Pynlong jingalap ban mani ke Masi kum ke kemi kari India Shillong kumbala bena ban long hak ar terik urisau arhajar pusau. Kini ki Kynhun kilalit bo daga jingtho ha office deputy commissioner ke East Khasi Hills district ban Pyrshah ya kate jingtmu. Na ke jingte balayo lum laong bahado menta kampat don kenu ke Kynhun ke bapan Jingbit na ke benta ban Pynlong ke jingalap na ki bor penyat district ke East Khasi Hills. Ubat G Warlarpi Presiden ke KJBWA berubat dan DC Kongset Presiden ke FKJGP kilaong bagi jingtmu ketika Kynhun kalong ban kenit jendat ke rukom bam ke rukom jinget bat ke rukom em ki nong song snong ke jela Meghalaya bat ke tang ke Kynhun Sydniam mangirung ipen pau syajur ya kini gajing mu jong kini ki Kynhun Sydniam Hindu ban Pynlong ya kata Masi ke blay ban khang kini jing bam dok Masi tengi ihi barok-barok gila ya Pyrshah kini ai blay ru di Kynhun kantam petugas ni penikong kalian ka HYC mo paga jingalam jing iba roy kupar siram tema i matoi la yo blay kini ai blay tikunjuk akan ke por ni wan ban ya Pyrshah lang ya kini la aru de ka jing thok ko di si tip bat mai ru kunjuk hi la ong ka pat dan kenu ke jing wan pan Jingbit tin iru pala ban hat luar kini ta ti na kaliang ke jong iru ni sngo nong kumno ngila sngo dan kata ke jing sngo konyo halor kini ke jing le ke jong kini ki Sydniam Hindu mar kini kalau dei ko wei ko kalau tak khamtam yengi kum ki baterai kini kan injan kini kam mar ko mangitip ko mangila ihi ke jing babdo apa kari kasi jongi kam dei tangga kini pateng ke jongi hendrai nila ban ong nadu bakal adon ke jait penriu kasi nadu ko bleu lebu yengi ke jait penriu kam sung tenat hawan ba kini ke Masi tikai ke bala long ko ba bamla ban pediang bagi Kynhun ki banabar Hendrai lak nu kiman keren kiman jalap ani kenu jing suk nam ta ka song suk ka song san ka jing pili kata ngi sungu tenat Hendrai bakin wan ban musli aya kum kini ki benta long ke bangi ru kum ki nong song snong juga jelah nimla pediang ni kini titahi bangi wan man ke kersan lang bania pau lang ke jing sungu Pyrshah sungi bat aku juga por ngi lai i ba mentang sni kadang kecing persang jongki bakin wan ko roy airport roy kir kim simala wan tarsni kadang kata kajing suba la gumno iman kila ban wan la sai tingi ru kunjo ko Kynhun ngi weru ani ko por lembaga ni gala batai ko ya baro ki nongot bakin mi reti bakin le la sai ko airport ni haganu ko jaka ka bangtip ko ki Kynhun ines rap lang begini para prasna mujungi badan ni kejing kit klik nak banta kini ka habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya